Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Usordar jong kasnong sangsyong uba Ambrose Marwen uba longru hakajuk kapor urang ba balang ulami syakmat bandawa ya ke Solkar Jilla bakadai ban pelino ya ki jaka mani belai kumbaju long haki por ki bala deb namar bala yo isyai kedar habaka Solkar ka penlong ni ki jingelang ki bahe ha ka baka jingdon breu haki ni ki jingelang kala ban palat ne kaju bak ki jingesang he jong ki balang ba pher Uba Ambrose Marwen ula ong hadir melapli ya ki yo ki had ki pajba ki lamat saya ka jing na ka jing duna ki kali kamai namar ka jing pentrai kam ya ki odd but ki even numbers. Hakabaya day bat kani uba Marwen ula lej ban yakendo ya Deputy Commissioner jong ka Eastern West Khasi Hills District ha ka ba uni ukli nong sanshar jong ka district ru ula kubur ban wengno ya ka jing pentrai kam odd but even numbers ya ki kali kamai. Harian mangi i bah kejelah kejongi barok kue hakabide ba kecilong keciman pas dampan hiar hakabide bat ki babang kube nimla ban lan ru nakaleng ke Solkar kal sedang ban penjesol nagawai ke benta sikawai pa ten nakaleng kejonga hakum kini ke por kum unong yalam balang nasngo ban bu kecing kerpat si ke Solkar bakala dei ke por ya ke Solkar ban kan penjesol lam lani ban kan perkhat hakbide baki balang bapher hakbide baki la ban syakri hakbide baki jingseng kerpang lagalong hakanu rukom lagalong ki jingseng district presbytery lani procession ki baki balang bapher ki jupun long hakipor ki balalik no bat hakaju kapor ngimla ban len nagalen ka Solkar lingba ki nongyalam ki jongki nadu chief minister but burom Conrad Konggal Sama but ki khaarmur ki cabinet minister niyo iba maki kledon benta haki ba bontali ki function lagalong haki rensan yalap election lagalong haki function ba per haki benta jong kajalahi baro away tenagaling kejonga ngakwa ban bu kejingkeli kampam yu chief minister badan burom jong kejalan maklaya Conrad Konggal Sama bat kumju ya baro ki khat armut ki cabinet minister ki badon benta haka Solkar MDE hatu ki don ni em ke jingtrang ban ya don bentalam kumba ki juya don benta haki rensan yala election haki function bapher ban don bentalam haki balang bapher ban yala basam hakbide bat ketin kejung ublai nagleng kejonga hakum kini kapor ngade ramba balang bat hakaju kapor ngade nong yalam sino bat nganuat ban ong ban nagleng kejongi niju ai kejing trelang bakpura bat kasorga laglong hakanu kunu keruko kampang naru ba uni yang cimbang kubet wan bangsa hakni kejelak begitu nikum kinong yalam balang nijia trelang bani ai kati kamon kati kadiam ban bornti hakbide baki protokol kabak Solkar kala betha nagbenta ki pai rungai jong ki balang ki jong tinakleng ke jonga hakum kini kapor ngakerpan ke Solkar bakala dei kapor iki ban ken perkhat sesisin biang ban ailat iki balang bakin syakri bakin penlong iki jingesang lakalong hakanu kunu kurko namar yang menta ngimla banlan niyo i lingba ki jingsisya kebala pau penrengko nagleng ke Solkar kala jupenlong iki babon tuli ki function hakaba chief minister ki cabinet minister ki juyadon lang mangiyo i baki paiba ki babon belian ki bajuyadon bentalang hakbide bat kani ka benta bat ngimla banlan nagleng ke jonga kum unong yalam sino ngadon benta hakaban penpau kumni kan ayul ya ke Solkar ban penjusur lani pelat no hakabide bat kicingesen jom ki balang bapher nama ni kwa ban kerendak basya haki balang ngidon tang sisnom lani sidong kibang ni juye kendu nakapor syakapor habangi pet menta shiki yo ki hat
habangi pet menta sheki function ki ba fair nila ya khle lang nagawe ke jaka shakawe pa telada jia ba sorkar ka berkha hak bidei bat ki kam jong ka balang lakilong kinu ki jingesan kala dei kapor ya ka sorkar bakan ailat lam nang bangila ban pendon burom bat le ya ka badon kam bat hagaju kapor kum nong yalam balang nadu meneng la kren da ka basyai bangim simulation klikti ni iPad ek jingetrelang bat ka sorka lakalong bangin board ika protokol lakalong hakan kunu kurkom tamba ka wei ka banga kwa ban ong bat ban bo jingli ka sorka hatu corona virus lani COVID-19 udon tang haki balang hapo ki ying mani ne udon lam shabar lakalong haki kamportai lakalong haki yoki ha hakbide bat ki yoki hat nidon ya ka jingalang hakbide bat ki sim jong ki hima bat ngila perkhat hakbide bat ki yoki hat nagaleng ki hima khamtam jong ki hima nongklau ngila aya kalat bat ki yoki hat kin pleno kumbajuple hakapor ka ba mensua henry hakum kani kapor niyo i baki yogi hat baro kila play ki paiba ki bala do ya ka kamai ka bala ka kitno kila sedang yang ban kamai kaji nak benta ban bet ben biang hak jingdon kam ki jongki ki ba man kas resmosi ban yathu hamne kalong ba haba ki paiba kila sedang ban tenyan ki yogi hat ka ba hak jingi ki jongi kum kinong yalam niyo i baki paiba onda kila sedang ban lepai sala ki jonggi kisam jing namar baki kali kidang duna namar ba hakbidi baki kali kamai nidang hap ban yai bat borunti yaki ot even tenagleng ko jonga hakum kini kapor kum unong yalam sino ngam simulation klikti menden gasmi ngal lait ban yak kendu yo deputy commissioner jang Eastern West Kasihar district ba wilbrad nongse ban ngile shong ngile tai sani hakibi de ba bun ki benta ban ngila pois yakani kapang hakabide bat ki kali hakabide bat ka notification ka ba hakapor ka ba mensua nila yo bangi hap banyai diki ot even smotanat bani thu hamni manakaleng deputy commissioner bathma jongkani ka district bathma ka jongi ka Eastern West Kasihar district ulakula ban simkhya hakabide ban wengi ni ka jing ba pat ba upundu tenakaleng ka jungna jonga nga ai ka burong ka bakraw ba ka jing smongo ka bakraw yo deputy commissioner jongkani ka Eastern West Kasihar district uba hakasin ka ban ningkong ka bang lala ban ikendu ulak loy ban tiang iki ai ki jing ekran ban iki ai ki jing sulok hakbide ban wen ban ki jing jong upai ba ngamde driver gali ba ngamde try gali henre ngasuthu ba kani ki ai ki jing ka ba upai ba uma kadai halor kinungrem kawai ka banga kwa kalong ba hakini ki benai ka bala lait no ngiyo i ba lingba ka jingku do jong ka petro kala wanra shibun ka jing khamtam mi ki paiba ki badang hap ban shongali la ki babun kilometer bat hakaju ka po ka jingwanra ya ka jingku do jong ka bai kali kade ka wai na ki lat ba ki mat ki bangla de kran nadu minne kalong lingba ka jingyai ot even number namar ki kali kidam duna but kidon hateng ki ba burom bat kongo banket ya ka ai ka capacity ka ba ka sorkar kala batha te dinen kani ka daw ba ki driver ba ki try kali ki ha ban shim lani ban maintain ya ka habide bat ka kamai ka jongki plus habide bat ka umkhyang lingba ka jingko do kensan hakbide bat kani benta nagaleng ka jonga ngasmo pan ajimut kumni ba nagaleng ki travel ki try gali lada deputy commissioner chongka Eastern West Kasihar district ulong ubalak loy ban simkhia ban wen hakbide bat ki ot even number ting nagaleng ka jonga ngakarpat pat ye ki try gali ki driver bakin iPad ek jing ye trelang bat ka office jong deputy commissioner ban buat bat ko ngo renti habide bat ke capacity habide bat ka door
kamur ka basyong kali bat nakling ke jonga pat nga kentu lani bat nga ajing mut hakwide yo deputy commissioner bah lada ulala ban wangi ini kicing kadai ke kamram ke jongu ban khot ya baro ki asijan jong ki kali ban penbai hakwide bat ka basyong kali